ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Daga jing temu ban penslur ya ga jing pathai khubor online ka badan rengkat bat ka jinggit kli ka sarkar Meghalaya kalawan ra daga policy bathamai ka babatha ya ki reu shimet bat ya gino gi kenhon bagi dei ban penrung kerteng hapo ka office traikam jong ka Directorate of Information and Public Relations ka sarkar jala shua ban pathai ya ki khubor ha ga rensan social media Gatkum ka jingpen bena balapan mi da ka office traikam jong ka Directorate of Information and Public Relations ka sarkar jala haga khatn riu tarik unai lur 8000 pusau kani ka jingtmu kalong kumshimenta balapan traikam ya ka Meghalaya Public Communication Policy 2024 ka bathaulat ban penbait renti ya ka jingpen sapriang ya ki jingpathai jingtip hagilat pathai khubor digital Hapo gani ke jing patha ka pathamai gino ke bamshim layo jing ito lani penrung kerteng hapo ka office jong ka DIPR ki dei ban IT ya ke jing tip jong ki syakani ka tanat traikam ka sarkar jala haga bakila ban le hi daladi haga office traikam jong ka DIPR lani da ka bapha lengba ka email Ka Directorate of Information and Public Relations kalamaham ru bagito gi bembut renti ia ka kendon ban penrung kerteng shwa ban pathai ya ki khubor ha ka rensan social media on ken kum ga jingpen ken ya ka policy ka bala ban syak pengat ha ki kendon jong ka an ki bor sarkar ki lapen kesan ba ya kani ka policy lasna khnang ban khanglat ya ka jingpen sapriang ya ki jingtho ki bala ban khata ya ka bha ka miat jong ka jalla ka syongsuk syongsan lani ka akor ka buram Kani ka sin jam ka longru kum ka jing persyang ban khanglat ya ki jing pathai ya ki khubor thok bat ki khubor hamsaya bat banwanra ya ka jing pathai jing tip digital ka bakhoj basuba ha barok ka wei ka jilla Meghalaya